Barlok baro hasua bangin saya gendu iaga Women's Week Women's Sunday jongka senam arhajar alpulai. Hindiat ngadan ban badai bat ban yatu. Syapang kasnong Philadelphia kabadai kasnong kabadan haka team Women's Week Women's Sunday jong menta kasnam. Nganam keren setia ya gani haka dur jongka sermon Henry ngan shu yatu katukat ne yaga jinglong jongka senong Philadelphia haki tuki por. Haka bala tho agane ka kitab jing penpau kenang bangin ye yo jing shai lang haluar gane ka tiem ya ka baka ktin jong oblai ka keren syapang ka balang Philadelphia lengba uyones na ka dolenong Patmos kendial apa pa shikane ka Philadelphia kum ka smarna ka shnong Philadelphia ru ka yo atang ka jingyero suda na ujisu na do basdang hadu bakut ka shiti kadai ka wei ka lenong ka basngutunak hakane ka kitab jing penpau bat kane ka chnong ka dawa ya kane ka jingyaro na mar ki kamba pha jongka ka balang Philadelphia ka long ka balang ka bajanai da shisha bat ujisu ulas ngohun hijrot ya ka jinglong jongka balang na mar ki briu ki besyong hakano kano ka chnong ke seriem ya ka jinglong jongka kan mentoi shibun yangi ladangi la bantip ai syapang ka Philadelphia na ka history berkajing itu. Ka history ka itu baka shnong Philadelphia laseng da usiem Atlas usiem baar jong ka Pergamum hakas paasnem ka bakalai. Namar ba uit mensim yala upara jong u bakerteng u Humines la ainam ya u Philadelphus. Kata ka bamut u briu u ba it mensim yala upara. Tekat kum ka dustur bagi siem gila jubut haka baki seng kano kasnong temai unil siem ru ulajar ya kane kasnong Philadelphia late ya ka Philadelphia kat kum ka geografi hat du jengka wega tham ka bahe ya ka baki Greek ki khwat ya ka katake kam meni ka bomot ka rina ka jela belathang chisin kane ka tham kala jumi ding haka por baseng ya ka kine ki jaka mi ding lane ki volcano menta kila du no Hakum kini ki jaka ka khandau kalong ka basbo bar ka basai so uding so wan bar ki wei par ki jingthung jingtat ki mi bha ha kane ka tham te kala long ka shnong ka babet babiang ong kinong batai Henry ka nam jong ka Philadelphia kam shong akspa ka hajar jong ka Henry ha ka wei par ka kam ka bakile kat kum ka jingthmu jong unong seng jong ka la seng ya ka ki khana tang ki ong ban pen priang ya ka rukom em ki Greg ya ka korsho jongki bat ya kata ka filosofi jongki bat khamtam ya ka ktien ka thli jongki ba ka ne ka kam kan suk ya unong sang ulajit ka jaka ka babet bha ka khaput jong ka lai tli ki hima ne ki jela kilong ka pharja ka maisya bat ka lidia nang ne u atalos ularai ba ka korsho ka filosofi ka rukom em bat ka ktien Greek ka dewan priang sya lidia sya pharja Bat kane ka jingthmu kala urlong namar baka Philadelphia kala yo shisha kalat kalenti ban pendap ya kane ka deiti bakalabu balamang Henry ka rukom pen priang ya ka korsho jongki Greg bat ya ka ktin jongki par kaya pher na ka to ka jong u Antiochus Epiphanes ubala pentian jubori ki briu kinong Philadelphia kila le ya ki ai ha ka rukom ka babhatam klempen bor yano Henry da ka ba pen ya ka jingmentoi baki breu kila ban yo te kloilan ka Greek kolshor berkaktin kala priang haka himali dia bat perja baki breu kila keren Greek keleng hang ne ka pau baki breu kilong ki babhamen siem bat kumta kila ban pensngu it ya ki breu haka jingya dai bat ka kolshor bat kaktin jongki Henry na ka wei pat kalyang ka Philadelphia kum ka shnong kala butnam haka jingya dai bat ki Kristan Namar ba kane ka shnong kaya dai bha ba ka Pergamum bat namar ba ha Pergamum kamana belai ya u Kaisar bat ya ka belai Roma ka Jurpha ki Kristan kilangat aka jinjasat na kane ka liang bat la ongru namar ba ya ka Philadelphia la tei hatmet ne hatudu jong ulum tumolas haka jaka ka babun bha ujumai kumta kalangat aka syemlanot haka senam khat nyau HK men ba ujumai ula penjat ya ka bat ya ka Sardes Kakana tang ka ong bayaki wei pat kisnong ru kila jinjar Henry ujumai ubajur shisha ulatrai hapot Philadelphia bat umkut kumbalakut aki wei pat ki jaka
Da kisnem kinong tho history ki ong ujumai uyaiki shiyaiki ha Philadelphia wal lada jor kumbajor ha kasnem khat nyo HK bat la ong ru da kisnem ki breu ki la em ha ka tieng ka sier bunsin ki la deiban mi no na ka shinong na mar ka jingting ya ujumai kat no ki la khmi lenti ya ka por bat ka ya ba kin nam mi shu na ka ni ka shinong Henry ka Philadelphia kum ka Sardes kala donbok na mar ba upatsha Tiberias ulai yarap ya ki breu ban tei biang ya la ka shinong ban pen I ya ka jing sngongu ki trai shinong hadin gata ki la kelano ya ka kerteng Philadelphia syaka kelteng Nioses Caria kata ka bumur ka shinong ka batmai u kaisar syu hadin bakilayo jingerap na weipat upatsha uba kerteng ubes pasian uba nakakur Flavius kila kelabiang berkila khat yaka Flavia Henry kini ki kerteng batmai kim syamne khadu kitoi ki belayo lat ban syang keleng ke Asia Minor ki sakhi babun kini ki shnong ki kelalong ki shnong jong ki muslim hadin pat kelawan hertma ka Turki Henry bhabok baha Philadelphia ki Kristan ki dangbun hadu menta wat lada ka emlang salang kam longshu kum haki por hendain thai na kine ki aka bangil ong haneng ka pau shai ba ka jinglong jong ka shnong Philadelphia haka history ka phalang ru ya ka jingem jong ka balang ba ki Kristan hapne jong ka kadai ka balang ba ka kanhun Kristan ka babha da shisha kum bala pau shai kedar haka jingbatai ki banta ba pher jong ka ne ka shnong te parlok ba I ka ne ka long tangga jingya thu balengkon Syapang kene ka shnong Philadelphia haswa bangin saya kendu ya ka Women's Week Women's Sunday bat bon na pedang jonga bat jongpi ki ban sakren ya kene ka tiem ile se kan ya rap kindet kan sat ba pin tersat lang ya kane haka khubor lane ka sermon bangin yo ban kren ku blai shibon u blai no kar khuyepi ka Women's Week Women's Sunday ba sut ba kemen ka bangin saya syam ya pi iwai pa iwai na ka kanhon Presbyterian kum jurun na ki wai pat ki balang ki bala ban khat hi ki Kristan haka bang yelong shitali au Chris ku blai shibon